Khublei phi baroh ki paralok ïeit bad ki para bangeit ba sngap barabor kane ka jinghikai niam jong ngi ha kane ka step sha nyngkong. Ka step ba dap jingkyrkhu, ka sngi ba bun kam jong phi, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi kane ka sngi bad baroh shi taïew. Nga duwai ba ki kam ki jam jong phi kane ka taïew baroh shi taïew ki long ki kam ba ai jingmyntoi ba wanrah jingkyrkhu ïa phi. Te namar kata kane ka step khnang ba ki jingkyrkhu U Blei kin wan bad ngi ha kane ka jinghikai niam jong ngi, to ngin duwai ha U Blei namar kata. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi dap tang da ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu ba bun ba la theh halor jong ngi. Bad ryngkat ka jingsngewnguh ngi kwah ban kyrpad ban kyrkhu lem ïa kane ka sngi bad ka taïew baroh shi taïew. Kyrkhu ki kam ki jam jingthmu jong ngi. Kyrkhu khamtam ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Ai kane ka jinghikai niam jong ngi ka long sa jinghikai niam kaba wan na me U Blei u hikai ïa ngi. Na ka bynta ka jingbha mynsiem jingbha met ka jong ngi bad na ka bynta ka jingbha jong baroh na ngi ba sngap ïa kane ka ktien jong me ha kane ka por. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga bud kane ka jingduwai jong ngi da kaba pule gospel shuwa ba ngin sdang ïa ka jinghikai niam jong ngi. Ka gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 4, 18 ter ter. Katba U Jisu u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi arngut shipara, u Simon, uta uba la sin Petrus, bad ïa u para jong u Andreas, ba ki ïa bret jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Jisu u la ong ha ki, ale bad nga, bad ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham shakhmat ba u la ïohi sa kiwei pat arngut shipara, u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Sebedi, ki la ïadon ha ka lieng bad u kpa jong ki u Sebedi, ban pynbeit ïa ki jar. U Jisu u la khot ïa ki. Mar kumta ki la ïehnoh ïa ka lieng bad ïa la u kpa bad ki la bud ïa u Jisu. Ka gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok bad para bangeit ba ïeit, nga dap da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka step ban ai ka jinghikai niam na ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta, ka jingpule na gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 4, 18 haduh 21. Kaba kren na ngi shaphang ka jingkhot U Jisu ïa ki sawngut ban long ki nongtong briew. Ban long ki nongtong briew. Ka mut aïu mo kane ka jingkhot U Jisu ïa kito nyngkong ïa u Petrus, ïa u Andreas, nangta u leit kham shakhmat u ïohi sa arngut, u Jakob bad Ïoannis. Lada ngi pule, lada ngi puson na kane ka gospel ngi shem nyngkong ba U Jisu u pynkyntiew, pynkhamti ïa ki da kawei pat ka kam kaba kham don burom shuh shuh, kata ka dei ka kam tong briew. Na ka kam tong dohkha sha ka kam tong briew. Kaba mut ka jingpynkyntiew ka kyrdan U Jisu ïa ka rukom trei jong ki sawngut. Baroh shi katta ki la long tang ki nongtong briew, Jisu ong mynta, tang ki nongtong dohkha, sorry. Mynta U Jisu ong, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Kaba mut nga kyntiew ïa ka kyrdan treikam jong phi na kawei ka kam sha kawei pat. Te sngewtynnat. Ki arngut, ki sawngut, ki tang shu ïohsngew ïa kane jait ka leit, namar kim pat shu ïohsngew ïa kata ka jait kam. Pat shi katta im tang ka rukom tong dohkha, mynta da kawei pat ka kam trei tong briew. Te kim tip kaei kata tong briew. Tang da Jisu hikai ki, ki la ïaid, ki la ïeng, ki tip ka mut aïu kata ka jingtong briew. Na nyngkong ka dei ka jingpynkiew kyrdan jong Jisu ka rukom trei jong ki. Kaba ar ka dei kane. Ka rukom ka jingtrei kaba ar ka dei ka na ka jingtrei ba kynja doh Jisu pynkylla ïa ki sha ka jingtrei ba kam ba kynja mynsiem. Ban tong briew ka dei ka kam ba kynja mynsiem, ban khring, ban wer, ban khot, ban sneng, ban kraw, ban hikai ïa ki briew. Lane ban pynkylla ïa ka jinglong ki briew na kawei jinglong ba pop sha ka jinglong bha. Na ka jinglong blem blem sha ka jinglong ba shitrhem. Na ka jinglong bym trei bha ban long ba trei bha. Te namar kata Jisu khot ka jinglong nongtong briew. Ka mut ka jingkhot ïa ki briew ba pynbha ïa ki briew ban pynkylla ka jingim jong ki briew. Te kine ki saw ngut ki don bok te shisha. Namar ka kam ba ki leh bad kata tang bad ki dohkha bad ka jar jong ki, mynta ka kam jong ki kham don burom ba khraw tam ban tong ïa ki briew, ban khrong ïa ki, ban khring ïa ki briew, ban khroh ïa ki briew, ban kjor ïa ki briew, ban long ki briew kiba bha. Lada ki long ki nongpop, ban pynkylla ïa ki ban long kiba bha, ban pynlong ïa ki ki riewkhuid, ban pynlong shuh shuh ïa ki kiba janai, ban pynlong ïa ki ki briew ba pher na kiwei pat. Peit kata dei ka kam jong ki nongtong briew. Te namar kata ki saw ngut ki apostol bad kiwei pat ki apostol, ki 72 ngut ki synran ba Jisu la khot, la khot ïa ki ban long ki nongtong briew, ban khroh, ban kjor, ban pynbeit ïa ki jruna, ban pynbha ïa kiba bha, ban pynbha shuh shuh, ban long ba janai, ban long ba janai tam, bad kumta ter ter, ki dang lah ban ai shibun kita ki jingkhring, ki jinglong nongtong briew. Te shisha nga i ki 12 ngut ki apostol ki la leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, tang ban tong ïa ki briew, tang ban khroh ïa ki briew, ban ïarap ïa ki briew, ban hikai ïa ki briew, ban ïalap ïa ki briew, ban long kiba bha, ban long ki briew ki nongshong shnong kiba bha, ban long ki briew ba ïanang ba ïadei bad para briew. Sngewtynnat ki saw ngut ki la leh ïa kata haduh ba kut jingim jong ki, ban khrong ïa ki briew, ban tong ïa ki briew, ban tong ïa ki briew, ban wer ïa ki briew sha ka lynti jong ka jingbha. Te Jisu dei u long, Jisu dei uta u tynrai ba la khot ïa ki briew ban bha, ban miat ka lynti jingim, ka rukom trei, ka rukom ktah, ka ïaid ka ïeng jong ki. Ngi pule Kam ki Apostol, ha Kam ki Apostol lynnong ba 10, 38, nongthoh ïa kane ka Kam ki Apostol Lukas u ong ba u la leh tang kawei ka kam, leit kylleng kylleng tang ban leh bha ïa ki briew, ban leh bha ïa ki briew, ban khot ïa ki, ban hikai ïa ki, ban wer ïa ki, bad kumta ter ter. Te Jisu dei u nyngkong uta u nongkhot ïa ki briew ban long ki nongtong briew. Hadien ba u la khot, hadien ba u la leh ïa ka kam tong briew da lade, u khot sa ki 12 ngut ki apostol, u khot sa ki 72 ngut ki synran, bad sa kiwei kiwei u khot ïa ki ban long ki nongtong briew. Te namar kata ka kam kaba don burom, ka kam ba khraw tam, ka kam kaba ngi dei ban leh, ki apostol bad Jisu, shem ba ki dei ban long, Jisu la leh ïa kata. Te kaei ki kam ba Jisu leh ban long u nongtong briew? Wat ki kam ba kynja doh ba u leh. U pynkoit ïa ki nongpang. U leit sawdong, u ïohi ba ki briew ki pang. Pynkoit ïa ki, kata ka jingpynkoit ka long ka jingkhrong, ka long ka jingtong ïa ki, ka jingkhot ïa ki, ka jingïalam ïa ki, da ba kin koit kin khiah, bad da ka jingkoit jingkhiah jong ki, ki nang leh bha shuh shuh ha ka jingim. Ngi pule Gospel jong u Mathaios, ka lynnong 9, 18 ter ter haduh 26. Ba Jisu pynkoit ïa ka khun Jairus, ba Jisu pynkoit ïa katu ka briew pang mynsnam. Pynkoit ïa ki da kaba leit sha ki, ban tong ïa ki, khot ïa ki, wer ïa ki, ban koit ban khiah shuwa na kane ka met, nangta pat u khot ïa ki sha ka kam ba kynja mynsiem. Ka jingkoit ka met, ka jingkoit jong ka mynsiem. Te ka jingmut Jisu ba u long nongtong briew ba nyngkong, ka dei kata. Ka dei kane ba kin bit kin biang ka met, da bit da biang ka met, ka bit ka biang ruh ka mynsiem. Te u Jisu u leh namar kata. Ka jingpynksuid jong u. Ngi ba ki briew ki dap ki ksuid ha katu ka por. Ki briew ki shah ksuid, beh ki ksuid. Te ba beh ki ksuid, ka la laitluid ki jinglong shong ksuid jong ki, u la khring ïa ki ban long ki briew kiba bha kiba miat, ki briew kiba laitluid. Katu ka jingshah teh mraw ha ki ksuid, ka dei jingshah teh mraw ha ka pop. Te Jisu khot ïa ki u ong, wan, tong ïa ki, wan, kein noh, la beh ïa ki ksuid ïakhrieh na ki, mynta ka la long noh ki briew ba bha. Phi, Jisu la leh ïa kata ha ka jingim jong u. Ki kam isynei ba u leh. Kam isynei ba u leh. Ngi pule Gospel jong Mathaios lynnong 14, 13 ter ter haduh 21. Phi kynmaw kito ki 5000, u bsa ja. Bsa ja ïa ki. U leit ban hikai ïa ki, u leit syllok bad ki, u ïohi ki jingdonkam jong ki. U ong ki dei ki briew kim don bam, nga isynei ïa ki. Wad lad, u leit ki synran, ai bam ïa ki. Kam isynei jong u, na ka kam isynei jong u, u ïajan shuh shuh bad ki, u la ïoh ïa ki paidbah 5000 ngut ki briew. U mut u tong ïa ki. Ki briew ki la bam da ka jingkmen ba u ai, ki la shah tong da u. Bad khlem artatien kito ki briew ki la kylla bha, ki la miat, ki la ïoh ka jingmut pyrkhat kaba thymmai, ki la ong te une u Jisu da shisha pher na kiwei pat. Te u long u briew, u Blei ba pher na kiwei pat, u nongtong, nongkhring, nongwer, nongkhot ïa ki briew sha ka jingbha. Nangta ki jinghikai kiba u hikai. Ngi pule Gospel jong Mathaios lynnong ba 5, 1 ter ter. Ka jinghikai jong halor u lum. Kaei kito? Ka jinghikai ba u hikai ka long ban khring, ban wer, ban khot ïa ki briew, ban kylla ka jingmut ba thymmai, ka jingpyrkhat ba thymmai, ka rukom im kaba thymmai, ka rukom leh kaba thymmai, ka rukom ïaid kaba ïeng kaba thymmai, ka jingdei briew kaba thymmai. Peit, Jisu Khrist u long u nongtong briew ha ka jingim ba man la ka sngi jong u. Shibun shibun ki kam ba Jisu u leh. Kine katto katne, te lei ban nga pynkut ïa kane da kawei ka jingong. Ngi pule Gospel jong Lukas lynnong ba 4, 18 ter ter. Ong ïa nga la pynsleh. La pynsleh ïa nga ban leh ïa i kam babha, ban ïalap ïa i khubor babha ha kiba duk. Peit. Ka mut ban khot ïa kiba duk ban wan noh, ban long noh kiba riewspah ba kynja mynsiem. Ban long kiba duk ba kynja doh, ba kin mih noh na ka jingduk, u hikai ïa ki kumno ban mih na ka jingduk, ban long ba bit ba biang. La khot ïa u ban beh ïa ki ksuid, la khot ïa u ban pyntkoh ïa kiba tkoh, pyntkoh ïa kiba matlah, ba ter ter. Bad ka kam ka jong u ka kam ïalap. Ki kam ïalap jong u ki kam hi, ki kam ban khroh ïa ki briew, ban tong ïa ki briew sha ka lynti jong ka hok. Ka dei kata ka jingtong briew kaba Jisu u mut ban ong. Te shisha, ngi i ki briew ba bud Jisu, ki apostol ki la bud, ki la shah tong da u, bad ki la im bad u, ki la ïoh kata jinghikai jong u, bad ki la hikai kiwei pat, ki 72 ngut ki synran, 12 ngut ki apostol. Ki la shah tong da u, bad ki ma ki ki leit kylla, bad la tong ïa kiwei pat. Ym dei kumba tong dohkha, ka mut ban khring ïa ki, ban hikai ïa ki, ban im ka jingim babha, jingim ba miat. Ka tong ba. Te kane kaei ka hikai ïa ngi? Da ka jingtong Jisu ïa ki saw ngut ki apostol. Ba ïa shu mynta ngi shu pule ba nga la pule ïa phi. Da ka jingtong Jisu da ki kam katto katne tylli ba nga la jia, don shibun ba ngim don por ban batai. Kito ki la ai jingmut ïa ngi ba Jisu u dei u nongtong briew ba nyngkong, ba khraw tam, ba don bor tam, ba don burom tam. Ka khot ïa ngi ruh ki nongbud jong u ban long ki nongtong briew. Hei kata ka jingtong briew nga la batai mynta, ka jingkhring ïa kiwei, kiwei kiba im ha ka jingim pop, khot ïa ki ban kylla bha. Kiwei bym nang ban ïadei ka jingdei para briew, hikai ïa ki ban ïadei bha. Ki briew kibym trei bha ïa ki kam ki jam, hikai, ïa tong ïa ki ban trei bha ïa ki kam ki jam jong ki, ka jingmut jingpyrkhat. Ïa ngi la khot. Ïa ngi la khot ban long namar kata ki nongtong briew. Blei ba stad ba thaw ïa phi ïa nga ban im bad ki para briew. Mynta kaei? Ban ïatong markylliang, ban ïakhring markylliang, ban ïasyllok markylliang, ban ïarap iwei iwei ba dup bha ka jingim. U Blei u don tang kawei ka jingmut ha kane ka pyrthei, ba ngin long kiba bha, ba ka jingim jong ngi ka long ka jingim ba ai jingmyntoi ïa lade bad ba ai jingmyntoi kiwei pat. Ngi kynmaw ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 10, 10, Jisu u ong, nga la wan ba phin dup ïoh jingim, jingim ba pura. U la wan kumno? Hato u shong khop ha ïing? Em, u leit kylleng kylleng, kam ki apostol ba nga ong ïa phi mynta. Lynnong 10, 38. U leit kylleng kylleng, ïohi ki jingdonkam, ïohi ki briew, ïohi kine kiba kumne kumta, ïohi ba ki donkam ka jingïarap, ïarap da ki ktien thylliej jong u, ïarap da ka buit ka bor jong u, ïarap da ki kam ki jam. Kata ka dei ka jingtong briew. Paralok, para bangeit, ngi ba im ha ka imlang sahlang, ba im bad kiwei pat, ngi hap long ki nongtong briew, phi tip. Ban long ki nongtong briew, nga hap tip, hap ïohi ïa ka jingdonkam kiwei. Kiwei ki hap ïohi ïa ka jingdonkam jong nga. Kaei kaba nga donkam, kaei kaba nga duna, kaei ba nga dei ban pynbha, kaei nga dei ban long, kaei nga dei ban trei. Te lehse da lade nga la mlien, la mlien, nga long kajuh shi kajuh, donkam ki nongtong briew ban ong kumne, leh kumne. Phi kynmaw gospel jong u Markus lynnong ba nyngkong, 15. Ïalap Jisu, ïalap Ïoannis, ki juh ki ktien. To kylla kaba mut, namar ka hima U Blei ka la jan. Kaba ka jingtong briew, kaba ka jingkhot ïa ki briew ban kylla bha, ban kylla kaba mut na ka jinglong nongpop, nga ong mynne. Te phi bad nga la khot. Hadien ba ngi la ïohi ba kiwei ki duna ki bakla, ngi hap khot ïa ki paralok, keiñno kane ka rukom im, keiñno ka rukom kren, keiñno ka rukom pyrkhat ka bym long, keiñno ka rukom ïaid bym long, keiñno ka jingïadei para briew ka bym long. Peit. Ngi dei ban long ki nongtong briew ki briew. Hap ïohi ka jingdonkam jong ki. Te namar kata mo, kane ngi leh kumno kata, ka jingïadei ba man la ka sngi jong ngi. Ngi pule ka jingim Jisu mo, ka jingim Jisu ban tong ïa ki ba u leit sha ki. Phi kynmaw gospel jong u Mathaios, lynnong 9, 9 haduh 13. Jisu u leit sha u Mathaios. Phi kynmaw gospel jong u Lukas, lynnong 9, 1 haduh 11. Jisu u leit sha u Sakhaios. Ngi ba ïa sahlang ha ïing ha sem la jong. Ngi ba im, ba sahlang ha ka imlang sahlang. Lada ngi don kane ka mynsiem, lada ngi don kane ka jingsngewthuh ba ïa nga la khot ban long nongtong briew, ngan leit sha ki. Sha ki para marjan marpa jong nga, ki ïing ba ha syndah jong nga, lane ha shnong ha thaw jong nga. Lada ngi don ïa kane ka mynsiem tong briew. Te namar kata mynta ka step ka jinghikai ka kwah ban ong kane, ngi donkam ban sngewthuh, donkam ban leh kane kawei ka kam, ban burom tam, ba khraw tam, ka jingtong ïa ki briew, ka jingpynkylla kaba bun, ka jingkhring ïa ki briew ban long ki briew kiba bha kumba ki dei, kumba U Blei u la thaw ïa ki. Phi kynmaw ha kitab Genesis lynnong ba nyngkong 3, ba U Blei u la dep thaw ïa kiei kiei baroh ka long kaba bha. Kaba mut U Blei u kwah ba kiei kiei baroh ki long kiba bha. Hooid, ha ka jingkhleh lang kine kitai khlem pep, na ka jinglong bha kylla kine kitai. Hynrei donkam bad ki nongpynkyndit, ki nongkdew, ki nongong ïa ngi ban wan phai biang sha kata ka jinglong babha ba U Blei u la leh, U Blei u la thaw ïa ngi shisien ka sngi. Ban myntong ïa ki para briew jong ngi, shibun ki briew kiba la sakma ka jingim jong ngi, kiba ïeit ka jingim jong ngi, ha ka jingim lang sah lang ka jong ngi. Kawei ka mynsiem ba sngewtynnat ngi dei ban don ka jingleit wad ïa kito kiba la sakma. Phi kynmaw kato ka gospel jong u Lukas lynnong 15:24 ter ter. Kren shaphang ki 100 tylli ki langbrot jah kawei. U nongap langbrot uba bha u leit wad ïa ka langbrot ba la jah, la lap ïa ka. Te ma phi ma nga, 99 dang lah ba ïap kato kawei. Ai im 99 la biang, ngi dang im hi, dang ïoh nong hi. Te uba sngewthuh ïa ka jingkordor ka mynsiem, sngewthuh ka jingkordor iwei i mynsiem ruh, ngi leit wad ïa ki. Kata ka dei ka jingtong briew, ka jingtong briew. Te namar kata ban long nongtong briew, nangne ki hikai hap long ki nongsharai. Sharai ki briew ba kin lait na ki jingmynsaw jingma. Jisu ha ka gospel jong u Ïoannis lynnong ba 10, mo, u ong nga dei u nongap langbrot babha. Nga phah la ka jong ka jingim na ka bynta kiwei. Haba u suri u wan mo nga ïada ïa ki. Lada ngam ïada ïa ki, lada ngam long u nongap langbrot babha, nga long tang u nongbylla, u nongbylla un ym ïada ïa la ki jong ki langbrot. Te namar kata la khot ïa phi ïa nga para bangeit, paralok ïeit, ka imlang sahlang jong ngi ka sakma, ki ïing ki sem ki sakma, ki paralok jong ngi ki sakma, nga sakma, phi sakma, ngi donkam ki nongtong briew. Donkam ki nongtong briew ban leit sha ngi ban ong kane ka jingim jong phi bah kong kam long. Ka ïaid ka por, ka ïaid ka aïom mynta ngi don ka aïom Advent. Ngi la pynkhreh Christmas, ka aïom Advent ka khot ïa ngi ban long ki nongtong briew. Phi kawei ka jingduna ha ngi ki briew, ngi shu ïohi jingduna jingba jong kiwei. Kloi ban kren shaphang jingduna jingba jong ki ha kiwei pat. Kloi ban kdew kti, kloi ban kumne kumtai. Hynrei ban leit sha ki ban khrong, ban tong ïa ki, ban khot ïa ki, ban khroh ïa ki, ban wer ïa ki, ban ong sangeh kane kam long. Kylla kaba mon noh, ym don. Ta ka daw ka imlang sahlang, ka ïing ki nang sniew, nang sniew na kawei ka por sha kawei ka por. Ba shaei kane ka ïalam? Balei? Namar lehse ngim don kita ki nongtong briew. Ban tong ïa ki briew, hap don kane ka mynsiem ïeit ïa ki para briew. Jisu u ong to ïeit ïa ki para marjan kumba ïa lade hi. Phi kynmaw kato ka gospel jong u Mathaios 22:39. Kaba nga sa ong barabor kane nga sngewtynnat Jisu u ong to ïeit ïa ki para marjan kumba phi ïeit ïa kiwei. Ngin long ki nongtong briew tang lada ngi ïeit ïa ki para briew kumba ngi ïeit ïa lade. Jisu u la pyni da ka jingim jong u haduh ka jingshah shitom halor ka diengphna. Ym tang kata u ai ngi sa ki sakramen, ym tang kata u ai ngi ka Eukharist bakhuid, ma u ïeit ïa ngi. Kito baroh ki long ka jingtong jong u ïa ngi ban ïajan bad u. Te na kane ka daw u Jakob ha ka shithi jong u ka lynnong ba 4, 8, to ïajan bad U Blei, U Blei un ïajan bad phi. Naei ngi ïoh kata ka jingïajan? Na ka jingpyrsiew ka ktien U Blei ba khot ïa ngi. Ka ktien U Blei, ka jingtiplem ka khot, ka wer ïa ngi, ka khroh ïa ngi, ka long ka jingtong ïa ngi ban kylla bha kylla miat. Te Jisu ban bha miat ki para briew ka jong ngi, namar kata ngi ba long ki nongtong briew hap ïeit ïa ki. Hooid, ki briew ki leh pop. Ki briew ki duna, nga duna. Ngi isih ïa ka pop, bad isih u briew, ngin ïarap ïa u, ïarap ïa ka. Teng teng ngi, nga la ai kane jingkren shisien. Ba teng ngi isih ïa u briew ha kajuh ka por ngi isih ïa ka pop. Kham sniew ïa ka pop, kham isih ïa u briew. Ngi kham isih ïa u briew ban ïa ka pop. Ngi dei ban isih ïa ka pop, ïeit ïa u briew. Ïeit ïa u briew ka mut ïarap ïa u, wad lad, wad lynti. Ïakren bad u, ïathuh khana bad u, ïasyllok bad u, kata un sa bha uta u paralok jong ngi. Phi kynmaw gospel jong Mathaios lynnong 18:15. Jisu u ong lada phi lap u paralok jong phi uba kylla, leit sha u, leit tong ïa u, leit khroh ïa u. Um ngeit ïa phi, khot sa uwei, lada um ngeit uta uwei, khot sa lai, um ngeit ïa ki lai, khot ïa ka balang. Lada um ngeit sha ka balang kata, uta u briew ba sniew palat, ïehnoh ïa u noh kumta beit. Kane ka dei kawei pat ka ktien kaba U Jisu u ong leit tong briew. Ka ka ktien kaba ngi ym da sngewthuh, tang kane ka gospel, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ka dok jyrwa, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ki dei ki nongtong briew baroh. La khot ïa ngi wei pa wei, ym don ba la lait. Ba la lait pynlong ki nongtong briew. Man ba ngi ïeit ki jingna jingbakla jong ki briew, da ngi ïeit ki para briew, ki dei ban ïarap ïa ki. Ka shithi pynnyngkong jong u Paulus sha u Timothi, lynnong ba 2:4. Ka lynnong ba 2 dkhot 4 ka ong, U Blei u kwah ba baroh ki briew kin lait im. Sngap. Baroh ngi dei ban lait im. Kaei kata ban lait im? Baroh ngi dei ban im ka jingim jong U Blei. Baroh ngi dei ban poi sha U Blei ynda la ïap na kane ka pyrthei shong basa. U Blei uba thaw ïa ngi, leit phai sha u biang, sha U Trai jong ki trai, Kynrad jong ki kynrad. Lada U Blei u kwah baroh ki lait im, kata ka dei kamram jong ngi. Ngam ïoh jingim lada nga pyrkhat tang lade nga long bym khapnap. Nga pyrkhat ïa kiwei, kita ki donkam ka jinglait im jong nga, nga dei ban ïarap ïa ki. Dei ka ktien thylliej jong nga, dei kam ki jam jong nga, ba ka ïasyllok jong nga bad ki. Ngi ïasyllok ma para briew, te ngi dei ki briew ba ïasyllok. Ngi dei ki social being. Tang ba bun sien ki ïasyllok jong ngi ki bym long re. Ki shong ar ngut kren ïa ki ba sniew, kren shaphang kiwei ki bym long. Ngim leit sha ki, kren ïa ki bym long. Ba kumta ki briew jaka ka bha ki nang sniew shuh shuh. Te namar kata ka mat kaba ar nga mut ban ong hangne, phi la khot ïa ngi wei pa wei. Te kaba kham shai kane ka jingong ïa jong nga, ba la khot ïa ngi ban long ki nongtong briew. Te ka jingkylli ka long kane. Mano kita ban long ki nongtong briew? Nga ong mynta, mo? Nga la ong baroh ki dei ki nongtong briew. To ngin sdang ïa ka na ïing na sem mynta. Ki kmie ki kpa ki dei ban long ki nongtong briew ki khun la jong. Ki ïeit ki khun ki duna ki bakla, khroh ïa ki, wer ïa ki, ki khroh kjor ïa ki, sneng kraw ïa ki. Khun kane kam dei ban long. Te ba ngi jop ne ym jop, ngi ïaleh, ngin sa jop. Lada ngim jop ruh, ngi la pyni ka mon babha, U Blei un sa kyrkhu ha kawei ka sngi, kito ki khun ba da kait jong ngi lada ki don kum kita, nga ong ïa phi, namar kata kin sa bha. Mano kita ban long ki nong, na ïing sem ki kmie ki kpa. Ki arngut shi kurim, hap ïatong briew, hap ïatong markylliang. Balei para ki ïing ki sem jong ngi, ki arngut kim ïatong te. Ong kata ka rukom sha phylla ki tong mo, hynrei ka jingmut nga la batai mynne. Arngut shi kurim, nga dei ban tong ïa u lok jong nga ba u ïaid shakhmat. Ngam tong ïa ka paralok jong nga, ïa ka lok jong nga ba i ba ka ïaid shakhmat. Mynta nga la ong ïa ki khun ki da duna shakhmat, ki kmie ki kpa. Sngewsih ban ong. Ki ïing ki sem bun ki pait ïa pra. Ki ïing ki sem ki matylli shuh, ki ïaid da ka jong ka jong. Kam long. Balei? Bym don ba tong ïa ki. Nangta, lada dep i mei i pa, ba ki mei ki pa, ba ki khun shi kurim da, ki ngi ki hynmen ki para. Nga ba kham raba, nga hap tong ïa u para jong nga. Hap tong ïa ka para jong nga, ba kin kylla bha kylla miat ha ka jingim man la ka sngi jong ki. Nangta, hadien ki kmie ki pa, im la ïaid kham shakhmat. Ki khynnah skul jong ngi, ha skul, ki nonghikai skul, ki nonghikai niam. Ki nonghikai Baibl, ki nonghikai kiei kiei babha, ki akor ki burom. Kito ki jinghikai ki dei ki nongtong briew. Ki dei ban long ba shah tong da ki kam babha, ki ktien ba kren ki nongkren, ki jinghikai ba kren ki nonghikai. Ha kane ka juk, ngi sa ngi mlien ki jinghikai, ngim ïoh, ngi ïohsngew ïa ka na kawei ka shkor, ka mih na kawei pat ka shkor. Ym don ei kaba phylla. Ka jingleit jong ngi, ka jingïaseng ha ki shu Blei. Ka jingleit jong ki Mass Bakhuid. Ha ka jingleh niam. Ka jingleh niam hi ka long ka jingtong briew ïa ngi. Ka jingrwai kaba rwai ka dei ka jingtong ïa ngi da ka puson ïa ki. Te kane ka daw. Haba dep ka jingpule ka balang ka sangeh khyndiat. Ban ïohsngew kaei kato ka ktien U Blei ka kren ïa ngi. Nangne ka daw ruh ki ong da ka phareng ka don ka responsorial psalm. Responsorial psalm ka mut ngi jubab ïa kaei kaba kren ha ngi. Ngi rwai, ngi rwai psalm tang shu dep pule, ngi pule banyngkong. Peit. Namar kata ka jingleit jaka niam, ka niam, jaka jingleh niam, ka jingkren ha ka ïing mane, ka ktien U Blei ka dei ka jingtong briew ïa ngi. Te namar kata ka jingtong briew kaba ïar bha, kaba ïar bha ïoh ïa ka na ki nonghikai, ki nonghikai ha skul. Ki nonghikai hikai lehse ki subject ba bun ym dep shuh. Ki subject, wat ki subject kiba ngi hikai, kito history ba ngi hikai, ki don kiei kiei ba hikai ïa ngi. La thoh ïa kito da ka jingthmu. U briew ba thoh ïa kato ka history u don da ka jingthmu. Ba thoh ïa kato ka jingthoh da ka jingthmu. Lada ngi hikai kito ki dei ki lad jingtong briew. Ki nonghikai ki hap tong ïa ki khynnah skul. Khynnah skul ki lah ban tong ïa ki nonghikai, ki nuksa babha ka akor jong ki. Lehse ngi hap ïa long nongtong briew para ma ngi, para ba im, para ba sah ha skul, ki nongpynïaid skul. Ki hap long ki nongtong briew, ki nonghikai, ki khynnah skul. Ïa ka management. Hei, kim don shuh ka jingtong briew. Ka jingtong briew ba kumta sakma ki institution jong ngi, sakma ki khynnah skul jong ngi. Hei, kan beiñ ki briew, kato ka skul bym dei, kato ka management kam long, te kato ka nonghikai bym long. Ngam mut ïano ïano, Ba kane ka dei ka point ka mat ba ngi dei ban puson. Ma kata ngi hap long ki nongtong briew ki nonghikai. Ba bud ki nongtrei balang jong ngi. Nongtrei balang jong ngi ngan ong kyllum hangne kino kino ki balang ki don la ki jong ki nongtrei. Ha ka balang jong ngi don ki nongtrei, ki lyngdoh, ki riewniam, ki rangbah balang. Ngi khot hangne ki kmie balang. Ki don kamram ban tong ïa ki briew, ki briew la jong, ki briew ba shim bym dei na ka kynhun ban tong ïa ki briew na ka bynta kawei ka good cause ka jingbha. Phi, ki tong nongtrei balang shu long tang kyrteng, ngim leh ei ei. Ki para bangeit, ki nongbud jong ngi ban ngi sakma kam long. Ngi ki nongtrei balang hap kylli ka jingkylli. Hato nga pyndep kamram nongtong briew ka jong nga? Ngan hikai niam ïa ki briew jong nga ba don hapoh kynhun jong nga, ba don hapoh parish jong nga. Ne ngin shu ïalong off and on kum kine ki bol light. Phi pynmeh ïa ki, ki meh, phi pynïap ïa ki ïap. Lada ngi long nongtrei balang ha kata ka rukom te kam long, ngim long ki nongtong briew. Ngam mut ïano ïano, ba ngi ki nongtrei balang hap puson ïa kane ka kam ka duty jong ngi kum ki nongtrei balang ban tong ïa ki briew, ban ïalam ïa ki briew sha bneng. U Blei u kwah ïa ngi. U Blei U Jisu u kiew sha bneng hadien ba u la pynkhreh ïa ki apostol. U la pynkhreh ïa ki 72 ngut bad kiwei kiwei, ïohi ba ki la long kloi ban leh, u leit da ka jingsuk sha bneng. Bad ma ki, ki apostol 12 ngut, ki synran 72 ngut ki leh bha, u synran ïa ki da ki kam phyllaw, kyrkhu ïa ki. U Blei um don ryngkat bad ngi, U Blei u don bad ngi ki briew ha ngi. Kito kiba leh bha ïa ngi, kiba tong ïa ngi. Te namar kata ki nongtrei balang ki dei ban ba bud. Kino kino ki briew, hangne ngan ong kyllum, kiba dei peit ïa ki para briew. Ki nongïalam jong ngi ha ka shnong ka thaw, ki nongïalam jong ngi kine ki ha ka liang ka sorkar, ha ka liang ka ri. Ki dei ban ïalong ki nongtong briew ban khring, ban khroh ïa ki briew ban bha, pynlong ka ri kaba bha, ka state kaba bha, ka district kaba bha, ka dong ka chnat kaba bha. Ngim dei pyrkhat tang ïa kam ba kynja duh, kam ba kynja mynsiem, kam ba kynja duh ruh ngi hikai ki briew ban trei bha. Hikai ki briew ban leh bha, ki kam ba kynja duh, hynrei ryngkat bad kito ki trei kam ba kynja mynsiem. Kino kino briew ba don ki shah ïano ïano, nga dei peit ïano ïano, nga don kamram, nga dei ka duty ban tong ïa ki briew na ka bynta ka jingbha jong ki ha ka jingim man la ka sngi jong ki. Te namar kata nga ong mynne baroh khoit, ym don ba lah lait. Kiba rit para barit, kiba heh para ba heh, para rangbah para rangbah, long kmie long kpa, shu rim ne ïa sem, ngi hap long ki nongtong briew. U Jisu mynne u la khot ïa kito ki saw ngut, bad kito ki saw ngut ki la leh bha haduh ba kut. Paralok ïa para bangeit, kane ka dei ka mat kaba kongsan tam nga sngew ba ngi hap ïalong ki nongtong briew. Oh, kumta jot ka ri, jot ki ïing ki sem, jot ka kur ka jait, jot ka jaitbynriew jong ngi, balei ym don ki nongtong briew? Hato ka jingkylli ba bud, hato ngi ïatong briew shisha? Hikai niam ïa ki briew, ïalap ïa ki briew, khroh ïa ki briew, kjor ïa ki briew, leh jngoh ïa ki briew, leh wad ïa ki. He, ngim don por. Ha kane ka juk lade ba bun kam ba kine digital techniques ha kane ka por, kine ki machine, ngim don por shuh. Phi wan sha ïing ki briew, kim don por, ki don ka mobile, kin phone shuwa, ne kata kin bat phi. Ha pdeng jingkyrkhu kai jong phi, ka pah ka mobile. Por shuh. Ka mobile ka long kata kaba, let's say, kaba tong ïa ngi ban ïa kaba tong ki briew jong U Blei, ki briew jong ki mynsiem, jong ki mynsiem. Te namar kata ban long ki nongtong briew, donkam ban long kum U Blei. U Blei u ïohi ki donkam ki briew, u leit. Hap long, hap don ïa ka sap ka phong jong U Blei. Ngi pule gospel jong u Mathaios, lynnong 9, 35 ter ter. Katba U Jisu u dang hikai paidbah, hadien u ong, nga isynei ïa u paidbah ba bun katne, kim don nongsharai, ki long kum ki langbrot ba sakma. Te u ong ïa ki synran jong u, duwai sngewbha, kin mih ki nongtong, kin mih kita ki nongsharai, kat ki nongsharai kiba sharai ki briew. Hato kato ka por ym don nongsharai? Don. Ki kmie ki kpa kim don? Ki don. Ki nonghikai kim don? Ki don. Hato ki rangbah shnong ki don? Ki don ki rangbah shnong. Hato ki sordar kim don? Ki don. Ki syiem ki don? Ki don. Peit kine baroh ngim pyndem ïa kawei ka duty kamram kaba tei ïa baroh ka jingtong briew. Jisu pynñiaw kaba ma bha ha kane ka juk ka jong ngi. Nga ong ïa phi ko hynmen ko para, tang ka point ba phi puson. Lehse ngim ïatong briew shuh, sakma kiei kiei baroh. Naduh ïing, ha ka shongkha shongman, ar ngut ki la sakma, ter shi ter, phi i mynta jingpait jingpra, thlen nga la ong mynsiem taïew, thlen ba bam duh ïa ka jaitbynriew, kano kano ka ri, ka dei ka jingpait jingpra ki shongkha shongman. Haba kumta kiei ki mih ki soh bym leh, bym long. Te namar kata, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ha kane ka por ba nga shuwa ba nga pynkut. Ka kam tong briew ka dei ka kam ba khraw tam, ba don burom tam, ba donkam tam. Kaba ktah ïa ka jingim briew jong ngi. Na ka liang ka mynsiem, na ka liang ka met. Hooid, nga kren mynta kham bun ka liang mynsiem. Na ka liang ba kynja met ruh. Donkam ban tong ïa ki briew, ban tong ki nongtrei babha. Phi pule ïa ka gospel jong u Ïoannis ka khyndai 30. Haba u Jisu u ïap u ong ïa kito ki ktien, ka la dep. Kaei kata ka la dep? U mut ban ong nga la trei bha. Nga la pyndep ïa ka kam ba nga wan sha kane ka pyrthei ban leh ïa ka mon U Blei U Kpa, nga la leh ïa ka. Ka ba kynja doh hato don ma ba ong ïa ngi, ei paralok phi trei tang dep. Ei paralok phi wan tang dep. Phi wan phim pan biang por. Phim don, phi mih na ka kam trei shuwa ka por. Don ba tong ïa ngi, ngim don. Ngi ïa tieng ban ong ïa ki sngewsih, ïa ki mong. Ynda ki la sniew pat da te ngi sa kynbeiñ pat ïa ki. Ba ong na ba sdang, ei kane kam long. Na ba sdang. Ba ne kaba kynbeiñ ïa ki, kdew kti ïa ka dien. Kane ngim leh. Te ba ma ba ha kane ka juk ba, ka juk ka jong ngi. Nangta ban sneng ban kraw lane ban ong ban tong briew kam dei kaba suk. Ka dei kam kaba eh bha. Balei ka long kaba eh? Ïa lade ngam long babha te. Ngam long babha, ngam nud ban ong ïa kiwei pat. Kata kam dei re. Nga dei u nongpop, ïarap sneng ïa u para nongpop. Ba sneng, nga don ka mon babha, U Blei u nongsneng. Nga don ka mon babha, U Blei u sneng ïa nga lyngba jong nga u nongpop. Nga sneng ïa kiwei pat. Ka jingeh ban tong briew, ka jingeh ban sneng mynta. Nga nang ngam long nuksa ïa kiwei pat. Ka jingim jong nga kam long, nga u kpa, nga ka kmie, ngim long ki kmie ki kpa babha, ki khun kam sneng ïa lade, ïa ngi phi pat de. Phi, ngi tieng ban sneng, ngi tieng ban kdew jingmla jingpakla jong ki lok, da ka jingïeit, namar ïa lade ngim long kiba bit, ki long kiba biang, ngim pyrshang. Ngam ong ngi long sik ki riewkhuid, hooid ngi pyrshang ngi long ki riewkhuid, baroh ngi duna, hynrei, ki para bangeit haba ki don kane ka mynsiem tong briew, phi ka bha. Te namar kata, ban dup long ki nongbha, ban dup long ki nongtong briew babha, hap pan bha ïa la ka jong ka jingim. Hap leh bha katba lah, hap pan bor na U Blei. Ba ar, U Blei u ai ïa ngi da ka jingkitkhlieh. U Blei u la pyrkham kti ïa ngi hano, ïano, ïano. Ngi ki kmie ki kpa u ai ngi ki khun, nga nongtrei balang u ai ngi ki khun mynsiem dei ka hajar ngut. Hato nga pyndep ka jingtong briew jong nga, nga syllok nga ïa ai por ban ïakren bad ki. Phi kane ka long kaba eh. Kaba eh shuh shuh ma kane ka juk ba mynta khamtam. Phi na ïing na sem. Ki kmie ki kpa kim nud shuh ban ong ïa la ki jong ki khun, ki tieng. Oh, la ong kumto, ïoh ka leh kumne, ïoh u leh kumtai. Are, kum kita ka jingsngew ha kane ka juk. La eh, la eh ban sneng. Te lada ngi tieng ïa kita ban sneng, te ngin poi shaei kein. Kito ki ban shah sneng shaei kein, lah ban sneng. Kin sa mynta kin kren ïa ngi kumne kumtai. Ha kawei ka sngi kin sa ong, nga long briew mynta. Namar ka jingtong briew to ïa nga. Ka jingsneng jong u to ne ka to ïa nga, na ki ong. Hooid, kato ka por ka long kum ka dawai, khyllung haba ki dih dawai dang rit mo. Kato ki dawai kthang, ki kmie ki kpa ai da ka mynmiet, ai la da u shini, ban pynbang ïa ki. Ban sdang ka long kaba kthang ka jingsneng. Ban pynbeit jingmla jingpakla ki briew kam long. Lei nang la leh ïa ka, ka long pat ka jingkyrkhu, ka long pat ka jingmyntoi. Para bangeit paralok ba ïeit, nga pynkut namar kata ha kane ka step, nga khot nga wer ïa lade ïa phi baroh. To ngin long ki nongtong briew ban pynbha ka jingim shimet jong ngi. To ngin long ki nongtong briew ban pynbha ki briew ba im lang sah lang bad ngi. To ngin long ki nongtong briew ban pynbha ki ïing ki sem jong ngi. To ngin long ki nongtong briew ban pynbha ka jaitbynriew, ka kur ka jait jong ngi, ka dong ka district, ka chnat jong ngi, ka state ka ri jong ngi. Kata dei ka thong. Hei, ngi la kiew ha baroh ki liang. Jingstad ngi la kiew, ka rong pop, ka spah pyrthei ngi la ïoh, kine kita ngi la bit, hynrei ka kor ka burom, kane ka jinglong briew la sdang hiar ruh. Te namar kata ryngkat ka jingroi jingstad jingnang, ryngkat ka spah ka phew, wat klet ban pynbha jingim la jong da ka jingtong briew, da ka jingtong jong kiwei, bad ai kiwei kin tong ïa ngi. To ngin long ki briew ba shah, long ba kloi ban shah tong ïa kiwei, bad ngi ba tong ïa kiwei, to ngin long kaba mut ka jinghikai ïa kiwei. To Blei ha kane ka step kyrkhu kyrdoh, ai ïa phi ïa nga kane ka mynsiem. Ngin ïoh kawei ka jinghikai ha kane ka step ban long ki briew ba tong ïa kiwei pat, shah ba kiwei kin tong ïa phi, ngin sa bha, kin sa bha, haba kumta ngin ïoh ka imlang sahlang, ki ïing ki sem babha, ïa kynhun niam ba ngi don, kynhun babha ban miet. To Blei jong nongtong briew pynnyngkong ïa ngi, un kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Te nga pynkut, ai khublei ïa phi, khublei shibun. Namar kata to ki jingïasngew jong ngi mynta ka step kin pynlong pynpyrkhat ïa ngi, shisha ngi hap long ki nongtong briew. Te ngi pynkut da kaba duwai. Blei Trai Kynrad, khublei shibun ba la tong ïa ngi, ba la khroh, ba la kjor ïa ngi, ba la wer ïa ngi, ba la hikai ïa ngi ban long kiba bha. Ba la thaw ïa ngi shisien ka sngi da ka jingbha. Me kwah ba ngin ïaineh da kata ka jinglong bha. Me kwah ba ngin leit phai sha me na kane ka pyrthei shong basa da ka jingbha. Leit phai sha me da kaba ong pdiang, da kaba men pdiang burom ïa ngi ban ong, ale phi ba la kyrkhu Kpa jong nga. Ïarap ïa ngi ban im ïa kata ka jingim jong ngi, jingim babha bamiat, khnang ba ha kawei ka sngi Blei ngin leit sha me da ka jingkmen, me uba thaw ïa ngi, me uban pdiang burom ïa ngi ruh, men pdiang ïa ngi da ka jingkmen. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long, kumba nyngkong, kumba mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ban bor baroh kan hiar ha phi kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei, ba ïoh bynta ha ka jinghikai niam, bad U Blei un nang kyrkhu kyrdoh pynbit pynbit na dong sha dong. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.